Kublai Shibun sin pat ye phi ki perlok ki perjor. Ki pajba jong kari kasi ki baju kershani ngana ko pot support da ko pe ki baju pot jong de adventure block 10. Te perlok bi hakane ke video menta akwa ban keren shafang kamat hakabayade bat kajing don jong ki briu ki balami shakmat ban long kum shikri pajba. Dan re habakim yo alat habaki paiba kim pat pediang ye ki bakin long kita ki briu ki ban shakri ki ban sensyar ki ban long kita ki MLA ki MDC mo re ki kloy na opat de ban kan tho ban mi shakmat ban kan tho ye ki paiba ban kan no paj bhur ye ki paiba ban kan tho ye gui ke party kabala penrem ye ki te menta ngadon ban pha ye kene ke message mo ban pha ye kene ke message kum sibenta ban ajengmut ya ki perlok projor ya ki rangba ki badan ke jingang nur ban sekri pajba ba habakimi sekmat ban sekri pajba kidai ban don kaminsim senrang kidai ban pedang ya ke nam jing job dan ke nam jing rem kidai ban pedang ya ke ka ba upai ba u ibit ya ki lada ki pai ba kim pat ibit ya ki kim dai ban keno ya upai ba ndai kidai ban nang trai sitom ban job ya ke jingi jong pai ba de ban mi sekmat ban pensai ya upai ba bakin su thu ya ke nong rem ke jong ki balai ngakaran ya kene perlok namar la don way ubriu uba hadin bola syak penrem honota bola mi sekmat ha ke jaka ban pensai upai ba umi sekmat ban keno ya ke ke party ban su keno ya kata ka seng i bin riu be ya kita ki MLA ya kita ki yu bakim sumi tang ban hala ban le kumne kumtai ban penbit pajba kimi tang ban su hala surok bai ki khantrai ya kam te nakata kadau balai ngami ban pensai ya ki we lada ki don hakado ko party ru na pensai kita ki briu ko mi sekmat ban sekriu pai ba bal lada kirem lada pai ba umi bit ya ki jit ya ki bakin nomlong ko muna briu ban su hadir bola syarem mi ban kan tho ya ka party mi ban penrem yo pai ba te ngam kwa bakane kandang ya jia ba kita ki briu kimi tang ban su job election nrai kimi baki don sisa ke jing angnur baki don sisa ke jing sini upai ba kim sini ahiru ya jing start jung pai ba nrai tang namar baki la sya penrem kimi penban ban kan tho ya upai ba kimi ban kan tho ya ka party tena kata kadau ngaong kumne yo tau briu besek kan tho to demi sekmat nang pen i ki kam babha jung phi bo pai ba uni thu i phi bo phi don sisa ke jing angnut ke babha ban trai na ban ta jung pai ba haba phinang man keno e ki wei ba kita ki wei ki lapmi tang ban le ai khublei pai ba ki pelut kai ke por ki tu ya ke por jung pai ba te ha jika ba phin mi ban kun no kumta nrai phiru mi sekmat ban pensai upai ba ya ka nong rim jung phi nang ba nang le sekmat ki pai ba kin sung thu ya ka ta nong rim jung phi hanrai la thai ban pai ha po jung ki FB page jung u bola su tho kam tho ba yo pai ba la su no pai bhur bai bola su no ba ya ka party ya ka ta ka party ejen bijaj bin riu bola su no ba hana bakami ban penbit pajba ada ke ai khublei ban lai ai khublei ban ko konstitusi hana tang ban super serwa kai ke por ban perserwa ban tu ya ke por ke singi jung pajba hata hatu kata kalong ke jing sisa se kitu se ya ke por jung pajba ha ki lai ban ai khublei em ngan juba kumne em kim tu
Henry ki wan man ai khublei namar boleh baki sngo mu shisha yo pai ba namar ba ki pai ba ki la sngo thu ya kanong rim ge jongki ya kanong rim jo ta ka parti baki pai ba ki la shai shisha ya ta ge jing pershai ge jongki baki pai ba kim dei shu shisha kum kita ki pai ba ki ba ko long ku menshwa ki ba ban job election don kambi ban long u millionaire balak man sampi salai spa sau spa san spa ban ai marketi ki balak ban ai sning ki balak ban ai skim ki balak ban ai tin ying tin sob ying ki wan ban aku blai ya kata jinglong ju pai ba bo hai bas menta u pai ba ula suthu ya ki jing pensai ki jongki ula ai la ki pai ba ki la ai lat ki bakin nang le sikmat kin nang ya pendep ya kata jing kular jongki u ta par ubriu wong kumno bahana u Narendra Modi u Chief Minister jongka Delhi u Arvind Kejriwal kita gi bro kinong ilam hana kim penut kai ban le ai khublei namar boleh ka simpor nu ta kan handrai ki sutrai da kam kita kim don kam chu she ban le khublei yo pai ba kim don kam chu ban le khublei namar boleh bo pai ba u la de shisha tau pai ba u bala shepang u ba ka ji hikai ju ki kala rung hak jing bu khat ju ki handrai menta ka ni ka kenti haga jila ka jong ipat ki pai ba dang dei tang ka sin ka ban kong biang bakan wan ka jing sai ka jing su thu jong pai ba nak ta ka dau ha ban ai khublei ban pen snu sorong ni pai ba namar haga jing lo ka jong priu hi ni dan kam ya kata ka jing ya ro habang ngang la start habang ngang la le ige bha ngadon kam hi ba kita ki briu ki bayu i ki ba ngale ba baha kin ong hi khublei shibun philale ge bha pe kumenta shibu ngana nuksa haba kinong yalam kilale ge bha di hap ni pe ba ni hap ben ong khublei ya ke jing pensai haba don mono pensai ya bha ni hap ong khublei tengi ru pe ba haba ngilale ge bha tam haba kine ki wan ban khublei di don ke jing sorong don kam bai kata ban ai khublei kalong bu don kam om ban su khublei dan ter hoi re hagani ka khlimbat ka bamenta ke jing ai khublei kalong bu don kam khnang ba kata ke jing ai khublei on dang la ban nang pensai ban nang pen su phit ya kata ke jing hikai su pai ba ban nang lokumen ajing bam la ajing bam suai solution ai biang kata ke jing bam sim kata ke jing bam ke jing hikai ke jing pensai ke jing bu jing khat ju pai ba re kumapi andala rem ha election sha pen rem honota phimi shekmat ban kan tho ya kata ka parti bu pen rem phi philong tau bru ko start se u bru ko start u priang ya jing sha rem bat habo sha rem u yeng biang wat ya gidau balai ngarem habang le ba boros kato ngale kai go hai pai ba balai ngadang rem re phi pat phimi ban pendap ya ka page Facebook jong phi da ka ba kan tho gi wei ngang ne ong na klem ong re ban mi ban pen tho tang ye phi ban pen rem ye phi re nga mi se khmat ban pen sai gi wei ki parado prosnam ki ba mi se khmat ban yeng election ban sakri pai ba namar boleh ngami khanang kum ne namar ngating yo baki long biang kum ma phi ndala job ndala sharam kinsa penrem yo pai ba kinsa keno de kum ne kum ta yo pai ba ki pendom yo pai ba hadu teng hajika ban nom sniu muslim hajika ban nom dom hajika ban long ki biasa mi ke jing bitar mi ke jing dom namar ba phi pen phi kan tho pala kalong kisah ke ba snol ngo hadu kata
Hagini ki khidmat hagini ki kapto kan singi asu I bi kita ki jingkan tho no ta u rong ba mo u bla syarem hono ta bla sya penrem hono ta umi syakmat ban wo ni wo daw yo ta u MP ba la job jing sya de ben trei ka kam de ben sam scheme u lek khublei ben ban las ngo kum tau MP ong chu long bet mas job MP su bun kam sam scheme la bun plat te scheme ngim kerki scheme ko ba ngim kerki kata scheme ngim dadon kam than ni kata scheme ke ba pinwan sam no mar man re dang don kam ba pinang sam ya kata ke jing pensai pinang wan syakmat ban pensai ban hikai yang ni kipat ba mar ni kipat ba da sisa hadin ki kat no post nam ngidang yo biang yang ki jinglong kum balong kita ki memberim kibat jit nong yalam da ka ba bai shwa dalade pan yarap shwa kita ki nong yalam bakin lei ban pendat ban suatu yo pai ba ban yarap bai lenti hadin kat no snem Balik menshua ke ain ke biang balik itu yang ah balik ain menshua ke biang ko ba ke ain ke biang menshua ke ain ki sna ke biang ke ba biada yo pai ba balik namar baki mi syakmat da ke jing yarap jung pai ba la penlut la bay do pai ba la no senyang do pai ba baki legislative assembly na takadaw ha baki mi pai hantai ki sna ki ain ki ban yarap yo pai ba re menta gen namar bangi ki pai ba mijit da ka ba yo sniang yo so yo tin yo borti yo yu takadaw dala job jika bakan sna an bani dai pai ba ki keput pen ban yo pai ba ki pen mi ta ki jinglut ka ba kila le pahu ha chuak election kila khlo kila show kila ai bai hadin dala job pat ki mi re ban sna ai ki mi re ban ya sai ne tau pai ba ten re menta hadin kat no post nam kawan kata ke jing hikai ke balong kum belong menshwa te haba ke jing mut jing perkhat jung ki pai ba kelawan biang kum belong menshwa te kita ginong ilam ki hap hi ban mai khublei teng las ngo kumba las ngo le rai ban kren ban teng ban pen pau syaki pai ba om las ngo sun hi prado prasna mo along kum mangathat nrei ndai bangathat manga ya kata jing long jung phi de hi ma phi bathat phi mi syakmat da kata kanong rim ka ba hi pen suthu baklai pai ba hana ong kum no kata gajing khang bam do mesti jung tau himantaro na balai kata ka parti ijat benriu kam patmi ban kren ai don kam ban kren hoi to don kam ban kren persya kata don kam rai to kren mo phi gai I gitu ki parti om kita ki ba yu kinang le chuam persya yu ba khnang ba kanom ji hang ne state ba kata gajing khang bam do mesti kata gajing le don pori ba kanom ya ji hang ne po state namar hang ne po state jungi kala bun ki gajing ji ki ba gajing sincha don bor na kata kadaw lik pensai ba kanom suthit ke ka jing sincha ka babaka ka ain ka babaka kanom jia shu hang ne po jila jungi balai fisngo ron kam bakin mi kita ki seng ijit benri hona ban lai kran ni age phang kata ka do mesti pila kran no pila biang berlagi kran ru balai hato tu himanta biswas usngap usngap try kita ngin tin ju phi ki boong balai kata parti ijit benriu kam kran ni arp sau kanta arp sang kata che phang kata ki jingkhang bam do mesti jong tau yu jong himanta biswas bahanau ne himanta biswas ulale ke ba ta ya ka hok long briu man briu jong ki pai ba jong gari India ulale ndre kidai maki ki ban mi syakmat kidai gitu ki bah asam ki ban mi syakmat ndre kine ki parti ki ba piong ki parti ije briong kin ha mi syakmat pede ban pensai yo pai ba
ko ki pai ba to long no ki ba start wat jit chu ya gini ki party ki ba sensyar ki ba sensyar ini menta ki ba la don bor ki ba la sensyar don bor ki ba yu right ya ka hok jong pai ba nrai kwa ban wo nia sia kata ka bam do mesti asam hana tang ban shu okno ya kata ka party mi ke jing tho la lai project wo nias wo dau ye ibom ler khaw ye ibom snow yu hang no ro snow ya hap tang khndir ro hi mut try ba phin kran kum ta kita ki ba kersian ya kata ka party je ben riu hanakin kinduk you know kan kinduk phaidi no kan kinduk le kersian beng no ya NPP ya UDP ya ka Congress ya SBDP kan dak ba phin kran kum ta kita di pekerjaan praong kiba lasutu kiba la one shaka party BPP om kiba la one shaka party BPP kiba sisa om kinyai ne bai nrai kito kiba one tangban yo don hagabor tangban yo ya jan ber kita ki MLA kita kiba hadin ba kimyo kilek nyo asya kawai party. Raya mentahi, 4 tip re mano bekersian yang PP. 4 tip dikena. Namar ki bekersian yang PP om, ki wan da kejing kersian ka beri, ka bak da kejing start. Re pi pade try ngan mi syakmat kumne ban penrem ki pek ba kinduk you no ken hagade MDC, kinduk phaidin no ken. Kabom la long nak takadau pi ong pen kut no e kane ke jing kan tho ya ki pai ba ya ke jing kan tho ya kane ke party VPP pen you no pendu no namar ke jing kan tho ke jong pi ong kan nang slem om along kumba pi ditat ya ke burom le jong Boros katong atharai pilayo ya kanam ba bha pilayo ya kataka kanam ka ba phiru phideu tau briu bi je jumriu mar pilale ki kam ki ba le se kum ki pai ba ki hap hi ban yoro de la phidang ya kan tho kum ne ya kata ko ke party tang no mar ba phisa rem haka long kum ba phithat ya le jong long kum ba phinang naga nega kadan phinang pen hier sipo hadin tang khunaru unam burom su ipi te pai ba bi sa komen hapo jong ning video la hato phis ngodai na em ya ka jingkran ya ka jingkan tho jong tau we rong ba ban su kan tho ya ka jingle ai khuble jong ka VPP segi pai ba hatu kam long ka busong ni ba ka jingle ai khuble jong ka VPP ya ka pai ba kam dei busong ni nga nga dei ka busong ni ya busong nong rim ban ki pai ba ki balai hang taong ki klem lai re da ki jing sha pen bor re ki lai da ki jing thang ban yo jing hikai na kita ki nang elam jong VPP phimut dur ba dai kita ki pai ba nei men shwa ki balai hang to ki khmi lem ti ban yo bai nong sngi ha ba wan jing nilang jong ka we ki party ki ba sai ai bai sngi kita ki pai ba ki balai ki jing nilang ai khublai jong VPP ong ki lai da ki jing ang nut ban yo jing hikai ban yo ya kata ke burom ke bakila di le ya ke bakila di pendam te ngai kham ba phi ki pek ba hi ki ba start phi da pensiong nong rim te ki jingkran ke ba bakla jingkran ke badai pat so komen hak po jeng ni video ke ba phi dan ben kran tangi ki tien pro be si keduk pat phi ha go video ku bless you bon